Banlong ki hespa kamdai kajengmut hakaba suong ngakwa banlong ki hespa kanong rem hi kalong ba dei ban chef ya kijengmut jeng perkat nakaba ju perkat syakaba kajeng perkat kaba compare berkata kalong ba bandon no ya ka mindset jong ki hespa di bandon ya ka mindset jong ki hespa habdon ka financial cool ane ka target ba katno dei ban yo bat lanu dei ban yo kabamut ngidon kam ya ka deadline ti perlong kani ka project ka bangi batai mangi mtah ne ka dei ka send.network hang ne ka target kalong ba boro ki bechi mtah ne ki dei ban yo mar khat ar trillion kini ki send token ti haba pio khat ar trillion kini ki send token ti lada ki kiudor kini kamut pla dei ki hespa topej mentangan pen idak praktikal hang ne ngila don katno teli kine teli paus pa ajar pujar lak pulak kror pilihan hakane gue akal don sibilian san punru kror nyopu san lak dai pusan ajar san pu prateli tangen draw kan mentan pen into klik to withdraw pilawan play bon teli ki account marka de digitalize kat baman ma phi kalong di hak to phi confirm to la transaction submitted tangen up to submit kan ang kuno stick withdrawn kamut la dap akam ti phila ban penhe biang da ka ba stick biang klik to stick ka bumut phi penhe biang ya ka business ka ba phi ada bio pen kha biang namar balai ba target ban yo kan ar trillion kini kisen token tiang ni la yo sibilion rup sau kror tiang pen i phim tas kawai kamram jong phiang ne golong bai min kliam sen na working wallet lene na ka fight wallet 100% syaka personal account but kedai persen syaka project account dak tagur kom pi penut kam tang 100% pi pen he beng ya project hadu kedai persen but dak ta ka lenti pin sala panlong ki hespa but hak jaka bukan cimpur daki bon senam la ban job no tang po katu kan senam ti hang ne pe ngila nang pen he yakini hang ne don khatsan billion tangan pen i biang ya pis kawai hang to don teli paus pa jar pujar lak pulak kror billion hang ne don lai pu pra billion tikine de badang sukliam na ka bamin hang to don teli paus pa jar pujar lak kror billion arpsau billion tilada kani ka project bangila trai mata kaladon kumba chisnam tingi dang penmi hang tu tang daki billion teli dan kamban penmi daki trillion ti banyo trillion hang ne hap trai bha hap minat bha bat hap stat ya kam da ka ba min yakini kisen tikane goi matang ne ngila yo kano ar phuwei billion tingila stick kan khab yang sa teli pos pa jar lak pulak kror sau pun ru kror stang kato kan esngi kala tem stick kala te but good ti perlu dispen idak eksperimen ya ka bangile
ti kabakongsan kelong bangi hap ban shift ya ke jengmot jung perkat na ke bangi ju perkat namar ba bon na prang jengi ngi perkat tang ban yo bela tang ban yo kabam bat ban yo by school ban pa school bat dala he kerdan ban wat kam ndre ngim ju perkat ban long ki hespa ngim ju perkat ban ai kam yaki baduk ngim ju perkat ban long kita ki ba big businessman deh lor kita kadang rem hajaka bangilong ki hespa ngi shu em kumne kum bang ju em menta kadai ka por yang i boro bangen perkat da kumwe bat om tang bang isu perkat yap le ki kam ki ba kam khala bat ya menta ki kam ki ba compare kanehi ngi pen ilang ba ki ni crypto project ila banlong ki ta ki ba la banwan ra ka jingkla apa kane kadong kathany kari kasi pelok sobha share kane sobha like subscribe namar ba bot ba jing tip men sai hang ne namar kane kade crypto addiction yak ai ka ba phis ngoi hap phila banang ya iskmat ndre naleng jongi ngi shu ai tang ka crypto addiction kata ka ni ai tang ka jing tip ba phin tip namar la da phitip but phipenan kami ka jing tip hangta kan salong kita ki ba start pat pen sekla long ki hespa dia mentatang kan neswa ngin si sempat dan ila ai sakawai kan new update